kubor nakashlem jong unong san hima. Ka jing ngap jong ka Khasi Hills Autonomous Council bat ka Select Committee halor ka jing penhap iki lai tali ki polling station bakentup ika misai Maus Mai bat ka Langdong Dai Shakaramrai constituency nak benta ka MDC ka Banwan kala penong biang ya ka JAC jong kini ki lai tali ki polling station bakin nang i penjur ya ka jing yakhi ban penpau ya ka jing persya kani kala pauru ha ka singi sa jan jong kata yo ha ka ba ka JAC ki lai polling station kila penlong biang ya ka jing lang pat ba ha ka shnong nong misai West Khasi Hills ban penpau ya ka jing persya nak benta ka jing penhap jubor ya ki arphui tali ki shnong ki bahap ha ki lai tali ki polling station Sharam Rai Jerngam constituency nak Mountain Road constituency nak benta ka election MDC Banwan shu kasur jong ki arphui tali ki shnong ki bahap ha ki lai tali ki polling station kala yeng ban persya jur barlada ka KHADC company ha Mountain Road constituency nang ni syakmat ki pat ba ha ka jingalam ka JAC ki lai polling station kin sanang penjur shu ya ka jingaki ka bajur shu ha ka tiga sngi ka sur jong ki arpui tali ki shnong kala penpau ka kerwo ka basyai sya uba PNCM bat ka Select Committee balada kim ngap ya ka ni ka jingdawa ki pat ba nang ki arpui tali ki shnong kilarai ban nei tur pat ba syadu sya KHADC Shillong balada JAA ka KHADC bat ka Select Committee kan sa shim ya ka jingba kli ai jingkran ngakwa ban yos ngau ya kasur do phi pai ba la phi kwa hamau chunrut ne phi kwa sharamrai hamau chunrut lada phi kwa hamau chunrut ya pertalang banga laisin lewat nganong mga benne yangi phinong hamau chunrut benne yangi Hamau Sendrut, benne yangi Hamau Sendrut, benne yangi Hamau Sendrut. kublai sibun nukom sabe nusno ban ai kublai ya ki nongyalam jong ka JC ki ruramba ki soda ki sekretari jong ki appointment ki snong bat kabakong sande nga ai ki kublai kabakarpang ya ki paiba nong snong jong ki appointment ki snong ki balami samadan na kabanta ka jingkya jingson jong ki kun kiti bat na kabanta ka pateng ba kaban sawan ka jongi nakaliang jongi ka seng KSU nong tai setni harakat ka KSU nong misai ere unit nila yamer layatir bat layatai saniba bat nila ikut pami syakmat man ay ka jingkasan ka bapura ya ka JC ngikloy man ay ka jingkasan ya ka JC la kano por ka ba pidongkam bat ngikloy ban mi syamanan lada pidongkam ban mi syamanan lengba ka ka kubor ngapa ka kubor ka basay sya ka district council lengba uba Panyaj sim badai UCM bat kumjuru ba PNCM ubadai kli ya ka selection committee ba sio ba ban snap ya ka ei ka ba ki paipa ki kwa bat ya ka ei ka sur ka ba paipa upan sio shapi ka JC nya dolang na du pasdang nila lekmi support district council nila ya kadu yo ba PNCM ka kubor no ba PNCM ka long ba ngin sara haka isi bat nakaleng ka jongi ipa ka kubor bat kamisay ka bakler sa ka district council lengbaw ba piercing ba anay penbig ban anay penslam yangi siyo ba panmi ya ka surjopi harakat kijito ba ya ki akwai ni kishnong ki panne biang ha mau sudut kata kadai ka kubor ka ba syai bat ka bakler na ka KSU bat nakaliang kejongi ni kloy ban mi madan bat ni kloy ban ya ton batang la ka JC katsim da kino kisinjang bat nakaliang kejongi ni lalong kibalakhe ban mi syamadan lada JKK nakaliang yung ba pensim bat uba panyasim badai UCM kinha patsim ya kejingkitli bat kadu kawai nga tentu ya kinomik bat kijongi kibadon bat
but kibala penjok yapi la penjok lo paiba but pidai ru bantrei na ta paiba but ong man suyale pasha ye paiba kene ka kupon nga paru Shamu MBC jongi ba jigul matong yapi la penjok upaiba do paiba bat ikwa ya kesur ke jong piu bapin mi shikmat bat ban ai ke jikshak kesan hakabai dei bat kane ka jinge inson jong paiba ngakwa kali pi ko ba jigul ka don se ke seladet jong pi nama ngijit ya pi banlong unong mikmat Jaga district council Banyane Banyasa ya ka kia ka son jongi Handai pinse pin kala nong lilam ya ka dong ka tan jongi Piperkat nakabata ka jingyo nong jongpi Handai pi klep pak yo pai ba sedin Handai na ba ka ne ka kubo ngapa ya ka kubo ka baklian bat ka basay Coba jigul bat kunjuru syau ba pensim bat ba panyasim ba sim kle sim kia lo kane ka jing kia jing shot jungi kum ki pai ba ka dong ka thai bat ka dong ka ruai ngapa ka kupol coba pristun tsong ubadai pai ya ka district council apia bon siapa bat tuklalem ya kade Kejige kejingshon jo ke arfai ni kishlong namar gisko tu lara pi supada kibor yangi sedu sharam rai katon ke atin kaban sejia ndai na kalian ke jopi piha patsim ni ke jikki na kalian ke jongi ke sengke siu yimdon kiketin kiba Kren sibun hakane por rek kipok kinwang yopi kinoi lam jo ke JC rekat kinoi lam sedang kisodar kisketri bapin nang ya syakmat habai dai berkane ke kam nakaliang ke jongi ke KSU ngidon rekat bapi bat ngi kloi bani ai ke jingpular hakmat jongbi patba ba nyin yetre lang nadu mata kasi kublai sibun Mokhendian nakaliang jongi ka XYC nong try circle haden bangilyo ya ki khubor ki newspaper ki news langba na ki noyalam jong ka joint action committee ki likely ki ma polling station ki baha pa ka misai langdai bat kamau simai ni kon ka sai ni la don ka ji perkat benya hapo baying habang yo ya ka jinge jong kini ke likely ki police station ngiru ngilami sakmat ban ai ka jingkersan hapo ki khubor hapo ki news ni ai ka jingkersan ngim dai ban ai ka jingkersan ka bang isu ai hanon dimut hanrai ngila bisar punya ya ka jinge jong phi ki pai ba hapo ka ka lai teli ki police station abang ngilo ya ka jinge ni kon ka sai ngami ban me sakmat harakat bapi kum ki pai ba tai khandiat kum ba ngakwa ban pempau hang ne habani yo bagi ki likely ki police station yo ke jinjan karon hamo sunrut ke jinjingai sepo karamrai hanrai kalong ka basno phala bana kalian yo ka selection committee ka pha panban ye ki likely Support Amrai constituency. Arfuat lagi senang, ki mensen kita tanungut, kita don ki hajar, hajar, lai hajar, sana jangut, ki bo jinya ya ki support Ramrai constituency. Gila pa ya ki MDC, ibajok pengrup, lapa ya ki MDC, ibajok rumah Banpai nagam ta ka khia ka son nagam ta jong ki pai ba hare chei ba jigor ba u ba jok pru mata idon pha khna ya pi support council
ban pek na bata khia ka son ka jing e jong pai ba hapo ka konstitusi jong pi ban pek ya ka jing lang a jong ki pai ba tại khăn điện nhiều y ba cầm nông con là phai yaki support aprai support motion consultancy kapan me lang ba ka Delhi Mission Committee hapo ubnai Julai khăn điện si là pen kala be yaki support ramrai consultancy ngakwa ban bo di kali mata ka ka badon salandat ka ka jimut ba ka selection committee harangkat ka isi yoki haba kala pernah yaki cisen hapo moj kursi hanai kipan kala pak cepo ramrai kursi don ayu selenda nakale yo senge hap banbu ya ka jikali nanda kaba ngakwa banbu ya saya koe ka jikali habanda kalian jo ki pai ba ki likely ki pias maki ki kwa sama surut Kai kadau ba ka dis council harakat ke selection committee yoki moka kwa yaki batha shapo karamrai konsulsi kabalai ka jingli ka kwa anbo manta haba ka sur jong pai ba ka sioron kam bayo i magi ka jinye ka khia ka shon na pa shapo karamrai ka sur jong pai ba ka sioron kam shapo ma chnut kai ka tau ba ka dis council pat om snap ya ka sur jong pai ba ni kon ka sang ni don ka jisu khia ka bajur ka jinye ka jong ki haden habot nagmata ka long den mande ha ki si ki baksawan ngai ka jinye ro yo phi ki rurang ba ki sorar sinong ki long pinong ba lang ba ki ar huai Kinong Islam pidon ka mersem jong Islam ban yang ba nagamata kalawe jong ikon ki jong pi hak ban sawan ngai mersem resai sen ye pi pin yang sekwan wat kan randen hadu ban de jong niru kum gasai hangno pidon kum pai ba ang ta niru nindong la Pasa cisen ka kubar cepo ka diskursul upai ba walang ha ka surga upai ba menta ka kwa cepo majnut ka ba ka selection committee harakat ka isi yoki menta ka kwa ban ai ka juba kan ai sa majnut kan ai sa marai la phai pi ban shong apa diskursul ban siau yang sur jong upai ba ban ban phai pi apa diskursul ban le da gobor upai ba usiron kam mata bamaki ki kwa ban Nikong nisap ngakwa ban aingo bat siongo bat ai kublei pi ki pai ba ki bala krisyan tinggi ha ka bede bat kene ka dau ka ba ni layat ha ni kisni ka benikong ngakwa ban yetu pi ki pai ba kat itu iba aktif lene di pasingotana ban pek social media lese nagaleng jupi bilai ya ke ke ba nila le ke ni singi ke ba le Henry itu kikmi ki pa jungi iba umpat danang bha du kata kumanga thrai umpat danang bha ban le social media lene ya ka mobile ki smartphone ke ni singi lese nim na tipne ha kata ya kata dengan kwa ban pensyai pi begitu kemat jupi mentar singi ba nikong nisap hagapor ba karlas hearing lene ka hearing kapal pensniau gi ka khadudu kadai ka ba lakhot ini ha ka ba na baro kisoda kisketri jong ar poetli kisnong ba kumjuru usida jungi jong ka nonglang sirship uklemla bandon kat lene uklem don kat ha ka hearing henry ha ka poetri kila declare lene kila penbena ini ba nila monjur lang ya ka ka ba kila shim ya ka rai ha to kesni airport tadi nangta hadin nangne nila yoro ya ka jing yalum meeting ka ba kaki ka jongi
hang tei halang nong dai bat hak to kesni ngakan mau ba nga bat kato kini ki soda ki bawan na kini ki light salai southly ki snong syakni ka thaing ke jongi ka badai ka puling besai ni hab banda kiu na jrong si na jrong kiding ban kam ya ka wa randi ban poi shadu shatei shalang dong dai ta hak to kesni ni la don lang da baro ki ramba jong dong ka thaing jongi ka ba don abwedi kisnong bat hak to kasni hi yela shim ya karai ban phom yakwe ti si ka ba kerteng ka joint action committee jong ki lightly polling station ki ba hap lane ki ba don abwedi kisnong ha kine ki lightly polling baleng ni phom ikene ka daw kalong ba mansua ni don ha mosrut constituency ha ga jing tebut ya ka MDC election ka bala dia ndre menta pade ki la pen ndre jubor yangi klam kano ka jingmon jor jongi ki a quickly ki snong lane ki nongik mat ki soda ki secretary henry ki la le jubor yangi ha ka ba ki la declare bat ki la select lane ki la jit ini ban penwan no shaw ram rai jerngam te ka daw kalong ngala tho shai hangne habaner lada POE tese pinda ui bhan to kadao ka ba ni don ba ni syong menta kasni ban lom ye kane ka public meeting ka ba la ne ka second public meeting ka ba day hangne ha mesai polling session kadao ba dausan kalong ba kini ki nongelam juni ki bedai ki selection committee ba khli da uba PNCM nangta kumjuro UCM ubadai uba penyacing CM bat kumjuro kutu ki khot jong baji jong selection committee kila penhap ini hadin arsni anda ka delimitation committee kala declare ne kala penbena ba yakini kisnong arpoitli kisnong ki hap ban lane ki hap ban ne haju ha motion road constituency ndre hadin arsni isnyopla bat isnyolono ba tipshu na kadaw yu bat kadong ayu shalende na kaleng jungi yimtip bat yakata ki tip stang ki uba PNCM ubadai kum chairman jong ka selection committee bat itu ki badon po ka selection committee ngam tip la ki dai ki EM lane executive member jong ke HTC ne ki dai mano ki ba ngimda tip ne ha ka dai bat itu ki member jong selection committee ne ka ba kham tip hangi hi kinongelam bat kumjuru ipai ba jong ar weekly kisnong ni tip back ba tang yu ba PNCM ubdai khlidu jong kane selection ne ki nongjet ban penhap biang hadin arsni da delimitation committee kala pene ini syak motion road hadin arsni pat ki penhap no jubor ini syak ramrai jerngam kadang tolong ba balai nyim kwa ban lek setai saramrai jerngam ngatharai pi kilong kmi kiba armet pi kilong kmi kiba kimla syu panyat panyeng khamtam hakini ki juk kiba ni don ni surok ko pha kiba ni lelekmi ban leche yo ban leche hat ban leche kasia CNRD block bat kumjuru shakino kino jing don kam ki jongi kiba ni haban yat lengba ta kali lane da ki saushaka ne ki ashaka hakini ki por nanta sa kawai pat kadaw kalomba baladang yat ta ditaru kalomba ladang ni lek saramrai tengam kajing genjar kalau bawa hak tu kesini ingin hal tentang job yang kena kajing temu gitu aja lada jiada kumno naga liang jo ke council gamla syu ban pidiang yang kena kajing dawa jongi ngidoi na am ban song ying hakapor hebot to kublai sibut ke HDC kam snap ya kene ka public meeting ga jongi hi kloi neam ban lektur syak HDC lada hakni kisngi nakaleng jongba PNCM kum chairman jo selection committee bat kumjuru ki badon ha ka selection committee lada kim slap ya kane kajing kerpat jongi lengba ka public meeting lada ngidon kino ki senjam ki ba bangen sisa sim ke ba kham ting e nang ne sakmat hi ki pajba bi kloi ne mani sim menta